mas Bakhuid ingin doa nak bentar I bina marbanyang pergi jing kesem nak bentar I babel dona bla benyo jingkot jingkia nak jing sistem jung I menjurut nak bentar I taxi bon one car but I brand star kongsi bakin yo jingkot jingkia nak bentar I ban say nam one car benyo jingkot jingkia nak bentar I manda Mary sungo benyo jingkot jingkia Semjuruai nomor laispa laipusa Hang dingi ya lungi ya kmena utrai but I like a lu magade maduan you play dragon run urong town my basumar yangi Kakatanguk pa badukon baduman sem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong tra jong yu Jisu Christ bat ka jing e jong oblay lam bat ka jing slog jong omen sem Bakhuid kinan rengkat bat pi baro Rengkat bat piru nyai ti la de hau trai hakane khlemat habang iwan ban yeng hakmat kaduan kedupat ka jing u habang iwan ban simenta hakane ka jing laniam Kajing IT jong tra Jisu Christ nong suspa nong pen em jungi na kebenta ban pen em yangi waya la kajong kajing em namar bo I yangi namar kwa yangi bang dan ringkat batu bat kajing dan ringkat kajing u bangi kana pan klan boring I bang nang la su ban em kajing em kebabha kajing em ban e tang yu bat kum jurah bangi priang yu ha kajing em kajingi Klampap Kijing pang kijing stom kijing ek Kijing skadiau kijing kuslai jungi baro kinca nangi Lima tekadau Kohan men koparato ken kinang IT la deho In IT ya baro Kaba kat kabangi kendu kat kabangi syam ha kijing em jungi Kababha Kabas ngotenat Kabapan kemen kabapan suk yangi Kabapan susi kabapan sutang yangi Kabawan ra jing e jing jar ha jing em jungi to ken ngen IT yakine baro how try Atkum juro ko han men ko para haba pieng habang yeng hakmat utrai ban sibanta ha kan jing la niam ha kan jing maya ka bakrau to ken ngen pen khut ngen pen suba yala de da bangi pediang yala de bangi long kinong pop lengba ka jing pediang jing pi ba pi long kinong pop Utrayon map, utrayon site yaki pop kisang jong pi baro. Dan matak daw to kanya hakana klemat ngendung ngungon nila ka jong kli akmat jong utray ban giduway ngi pan map nak benta kini yaki pop kisang jong baro. Nga pla au blay badan mor baro kahanan ko para bang lale pop subun da jing berkat da gijing le pala junga da gijing le pala junga da gijing le pala bakrawe junga namar kata nakarpa di kamaria Bakhuid Kamaya isa kata isuti ya ke anya bakil khud pada pi kon men ko para banduai nak benta junga How try play jungi ublay badan bor baro ni snai yangi madlama bagi pop jungi oni lam yangi sha kajing em bom chukut Amen Triken rat ko play Isayagi Triken rat ko play Isayagi Kristo Kristo
utrai. Ngiduai kerpang hagane kasngi nak benta Sister Mariat badan rengkat batngi hagane kesentar kejungi hagane keparish kejungi kam tame bau blai try kan rat nang kerku kerdo yi kat bamenta kasngi irake kasngi kha kejungi ngiduai nak benta kejung koit kejung kia kejung hakamat bat kamensem kerpang e bau try nongai gabor bai nang la susu ban sakri try lengba ka ministry ke bai sim bane ke bai le ha kane ke terus sentar aba bon ki breu kenang yok ke jingkurku na sister ngiduai ro nak bantai me jung badan ha ke jinglong teman haying mau try ro kumju un kurku nai ke jingkoi ke jingkia ngiduai nak banta ki hanman ki para jung ki barakoi bani kan mau banduai nak banta pa jung ba in yo no ya kata ke jingjat haj bom jukut hakahima beneng yiduai nak banta ke jingsuk setelah perthai nak banta ki to kiri ki badan deng ke jingye letma hapa deng ke jingye kanat ai bo tribes im juga jingsuk nur jingsuk haki to kiri bat kerpang yiduai nak banta ke jela ke jingi kam tame badan dan ke jing kanat apa garo hills ai bo try Badius im juga jingsuk nunra ke jingsuk haka jela ke jungiru komjo da ke bas nurit kotrai ngi khot kerpat ya ke borom jongme ba kat ba kasni borom jong ke jing pen em jongi kanang jan kataru kanang sitram ka jingru blai jongi kan poi sa ke jing rakhe ya ke jing maya paskha jongi haka ta kasni dau trai jing jisu kresu kon jongme ubemat basancha ringkat bat me ha gajing long kawai jongamen sem Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pule na ka kitab uceri maya utrayu ongkum ne ya gane ka hukum ngala ai hakipai jonga toko ngu ya ka tin jonga Bakum ta ngan long ublay jong pi bat ma pi pin long upa jonga to ya ja kalenti baro kaba nga hukum ya pi khnam ba ki e kindup ya bha na ka banta jong pi henrei kim shem ko ngu ne sha score e pen ban kila ya halaka jong ka mon bat haka jing mutlob jong ki do nut peman jong ki hadu bakila nang sendiu halaka jaka panang kham ha Nadu kata kasngi bagi paten menjong pi kilami na Egypt hadu menta mene ngalayai pa shapi ya baro kisakri jonga kinoy thu lupa henrei kim syam la sngap yanga ne sha skor penban kilale mutlop kilale kham sniu ban ya ki paten menjong ki kumta phin kren ya baro kine kiktin haki henrei kim syam sha skor ya pi phin khot ya ki henrei kin thi te kumta phin ong ya ki kane ka long ka chai ben riu ka bom shem ko ngu ya ka tin jong utrai ublei jong ki but ki bom pdyang ya ki jing snang ka jing shisha kalaja la weng no ya ka na ki rimyang shin tur jong ki ka tin jong utrai Psalm kendai pusan nomor Nyospa Prapue. Nyospa Prapue. Indrai Kifadwe ar, Nyo Haduk Kendai. Yeah.
snapka gospel chongu. To ino no ya kajing sniu ba pilale. Bato pentumaya lagi jingmut bat kido no. Ya royu try. O Christ Jisu. Enjoy the snapka gospel chongu. Utrai dan rainkan bat pi. Rengkabat piru. Kajing pule na gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Kabram ame kotrai. Hakata kapor u Jisu labe ya uksud u bom lat kren. Haba uksud ulamino u tau breu bom lat kren ula kren. Bat kipat ba kilalingo. Henry don na naki kibaong u beno ya kiksud dau Beelzebul u rangba kiksud. Kat baki weipat bantunju yu kilapan yu ya kadak na beneng. Henry mau utip ya kejing perkhat jungki kilaong ulaong haki. Man kahima kabayang persya yalade kan jotiau. Kaying kasem kabaya pat kan kelon. Baladau soitan ru uyang persya yalade kumno kahima jung u kan ne. Naba pikno ba nga be ya kiksud daw Beelzebul. Balada nga be ya kiksud daw Beelzebul te da unopat ki kunjung pi ki be ya ki. Kumta ki kunjung pi hi kilong kinong bishar jong pi. Henry lada kadei da ka simpria kti jong ublay ba nga be ya kiksud te kahimau blay kalawan hapdeng jong pi. Haba ubreu baklan uba labyang bahagi atyar ulap halaka ying kimar kimata jung ubaro kinsngan Henry haba uba kamklan uyale yu badu job urongno yabaro ki atyar hakiba ulasania bad uyasam yakaba ulalute jar ubamlong bad nga ulong persya nga bajar ubam yalum ban nga upan sapra ka gospel jong utrai Jingaraya be Chris. haka gospel kebamenta kesngi ko hanmen ko para utrai Jisu ukren shai chapang ka jinglong batan rai jonga bat jong pi kane ka jinglong ka bau Jisu ukren haka gospel mamanta kesngi ka shong tan rai haka danut haka dok kasnam jongi ki kon benreu ka igata ka jinglong batan rai ka bashong tan rai haka danut haka dok kasnam ka jonga ka jong pi kadai ka jing penrem yaki wei bat ka jing wadau yaki wei haka kitin parang ki ang criticism kajing kena kajing penram kajing wadau ya ki wei haka gospel ni osngeu Jisu ube ya uksut ubam lakren bad habau la de be ya uksut ubam lakren ngui don laiken hon ki breu ki breu ki baningkong la ne ki ken hon ki baningkong jong kita ki breu ki dei ki balalango haba ki yoi bau Jisu ube ya uksut ki baar ki keno ya Jisu ba ube ya ta uksut da uksut rang ba ubade Beelzebul ki grup ki balai ki de ki ba wan tenju ya u ki ba wan pan ya u ki dak kishin keli la de ko hanmen ko para ngi de na ki grup bakat no ki banengkong ki balengo habau Jisu ulai kampala lane ki baar ki ba penrem ya u ki ba wadau ya u bat ki balai yo le se ngiro ngipan le ya kane ha ka jing em ka chunga kli la de don kam manai jubab yanga la ne don kam manai jubab pai ba han rei kli kane ka jing kli bat jubab ya la de marwe
pidon hakano ke grup ke banengkong ke ar nei ke balai Henry ko hanmen ko para ko mong kata ka jinglong ke batan rai ke badan hanga bat pi kadai kane habang yu i baki we ki le ka kam ke babha habang yu i baki we ki le kano ke kam ladai ke barit ladai ke bahe wala dangim yu i Henry ngitang sios ngau da kiskor ki jungi baki we ki yakran ki yakana kaladap kalabiang yang ay pi ban penrem ban keno ya ki we kanai kadai ke jinglong ke basisha ke junga ke jumpi ngim sem perkat arsin ngim sem la keli bahaya ladi ngim sem dak keli perthau ya ki we rukum jo tang sios ngeu kalabiang yang i bangin penrem ya ki bangin keno ya ki bangin wadau ya ki kine ki bro ki lek ka ju how Jisu ki yo i bau Jisu lek kampala kim sem keli yo na e mayo ya kana ka bor hato une ubale kampala udai ki klem keli ya kata ka jing keli bayole se na peding chungki la don ki batep bau Jisu udai umesaya la don na peding chungki ki balayo amade ki kampala ki baule shibun ba ki yo i bau dai ublei ki la tep ki bau dai ublei hanrei ki dang keno yo ki dang penrem yo kidang kran ben yo kanai gadai ka jinglong tanrai ka junga ka jungpi ko hanmen ko para den mata kadau kan mau Jisu ong lada mangi ngidon ringkat badu Jisu ngilong kita kibriu kibalum ya kiweiru komjo lada mangi ngi persang lada ngilong kita kibriu kibakeno kibakran ben ngilong kita kibriu kibapen pai kibapen pra kibapen sapra ya kahima ka jungblei kibapen sapra ya ka jing it ka jong blei kibapen sapra ya ka jinglong ka basisha ka bau blei ula ai hanga barapi der mata kadau menta ka sngiu Jisu kwa yang iken ko hanmen ko para perkat arsin haswa bapin kren perkat arsin haswa bapin keno perkat arsin haswa bapin pet lane bapin ujor lane bapin bishar ya ka jinglong jong ki wei ya ka kam jong ki wei ladangim le ya kane ladangim perkat arsin haswa bangin kren lane haswa bangin ngin kli perthau ya ki lada haswa bangin keno ya ki haswa bangin kren ben ya ki ko hanmen ko para ngilong kita ki breu ki bapen pat ki bapen pra ki breu ki bayalam bakla ki breu ki ba pen sapra ya ka jinglong ka basisha jongi ki breu ya ka jing it ka basisha ka bau blei ula ai hanga badepi ko hanmen ko para den mata kadau token menta ka sngi ringkat kata ka jing it ka bau blei ula siap hakadanut ka jenga ka jungpi ringkat kata ka jing shai ka bau blei ula ai hakadanut ka jenga ka jungpi hakajabing ka jenga ka jungpi token ngin pandon kam hok ika yo le sing la balong kita ki breu ki panangkong ngilengo ya ka e ka bau Jisu la le haka jing im jong ki wei yo le sing la balong kita ki breu ki balengo habang yo i ka e ka bajia haka ne ka perthei yo le sing la balong kita ki breu ki balengo habang yo i ya ka jing shisha ka balajia ha ka jing im jong ki hanmen ki para ki para marjan ki jungi ngila balengo hanrei token nginomlong kita ki breu ki bakeno ki bapenrem ki bakren ben lane ngimlong ngimde banlong kita ki breu ki ba wadau pen i yang agane le yang agane lada mele ya kane lada ma aya kane klempem ngaru ngalong tau breu balum lang ngalong tau breu bakloi ban le ya ke e ke babha ko hanmen ko para sachisen ngakhot ngawere pi de ka sur ko jungblai ke bakhot ka wer yang abade pi token ngilong kita ki breu ki balengo habang i kano ke babha habang i kano ke basniu habang i kano ke jingjia hakmat jungi lane ha keleng saudong jungi ngilong kita ki breu ki balengo namar lada mangi ngilongo kapenlong yang iban keli balai kene ke wanja naik kene ke wanja bad habangi keli ya kene ke jingkeli klempep ken ko hanmen ko para ngilaban weng ya ka e ka ba sneu lane ya kata ka jing penrem lane ka jing keno ngilaban yo ya ka jubab ka babha habangi yo ya ka jubab ka babha lane ngiyo ya kata ka jing shisha ka jing im jungi
ngilakeng balong kita kibriu kiba penpriang ya kubor ke babha ka jong ublei token ko hanmen ko para hakane khlemat ngin khabrib lagi jong gikmat ngin duai ngin pan ka bor no Jisu ubale kam phala manta ka sngi udon ka bor ban pelai luj yang abade phi kumba upanai luj yaune ubreu ubom laj kren ulai kam phala nak banta kitu kiba lelengok kitu kiba keli u kitu kiba pan bor no hanrei ladang ngilong kita gibreu kiba wadong kiba wadau kiba keren ben kiba kenok klempep nyinomio kata kecing kurku no Jisu kurku yingi hakane klemat hakane ke step bamangi ngilong kita gibreu kiba laban yo i kat ke bamele hake jing em jungi kat ke bangi yo i saudong jungi kawan name bat mele kumuta ublei kumuta unong suspa unong pen em jungi en yoro ya Jisu Christ Shalom, shalom, amen. In plan like a chinget. Nganget, how lay, Pardon Barbara, Onong Tau, Kabang, but the Kendo, but how Jesus Christ, a Kun Mamarway, Jingu, or try Jingu. Sana pnai u layap la tebi u layar bayap hagasni kabala lami padna bayap kir sabnang song kaman ublay pa badan bor baro nang tawan pat pan bishar ki bayam ki bayap hamen sima khoi hagajin ma ki pop hagajin mi pat kado par hagajin embong chakot amen Laispa Trapway. Laispa Trapway. Toduai ko para bagajung kenya junga bajung pi kan long mapadang punak madu blay pa badan bor baro. To try putting jingnya Ti jung pi nak bentar jing ro bad baram bad kateng jung kai jung mentai ni bad balang ko jung baro wei. Topan ko yaki pa jung me ko try ngi karpat na baro jing thobria jung jing bakla knang bagajing terwa jung ki kin long ki ba me padiang hun bad namar melakular haki ya gabainong jong ka jing sisa jong me watsha bakin sno ha ka jing subha thala dau Chris utrai jongi amen utrai udon rain card bat pi Kabat Piro. to kentu yala ki danot Kintu Yaki shall tong try. nang utrai blay jongi Kashong Hog Bakate.
da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka chaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa Bakhuid ko blai badan bor bat bom chukot namar mela hukum yangi banai ka ngu ka dem jungi da ka jing lan la de knang ban pendu bor ka jing sarong jungi kinong pop bat penlong yangi kinong protobot ya ka jing spon jong me haba ngi ailem ya ka jin bam jungi haki baduk bat kumta ngi penan borom yeme rengkat bat belen ba ki angel kat bangi pen bena da ka wei ka sur ya ro Bakhuid, Bakhuid, utran, Bakhuid, uplek iban bertek idam, da kaburam jome. Wayo sana shatra, wayo sana klembu, wayo sana yublei junum. Yaro yutabawan, aga kerten bertran, mengbat bertek idam, da kaburam jome. Wayo sana shatra, wayo sana klemku, wayo sana yublei junum. da shisha melong Bakhuid ka trai ka thame jong ka jing khuid ba ro namar kata ngi kerpat eme to pan Bakhuid pan kentang ya kene ka jing terwa jongi dag bapha ya man sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jisu Christ hakapor baladino yu badala kamon sngoba ula penyang ya kejeng sha sutom ula shim yokpu bad gabaingu yame ula kriya yu badalai hala kesenran uong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha kejukur kom endalalaya bam ula shim yokukuri pada kebaingu biang yame ulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai batbom jukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kejeng map yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej. Kata sin bangi bandu neuku, bangi diyakane kakuri, kipen penaka jiak jombi kutrai, tadanu. Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi panjungu ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em badia kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyew yangi kebabit ban yang kmat jong me bat ban sakri me dak bas ngret ngi kerpat me bangi kebayo banta kamet bat kasna mokres ngi long kibala panyatali kawai da omen sem Bakhuid tokan mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasetlak ka pertei batopen janaya ka ha gajeng ej rengkat badulio pa Bakhuid jengi ubul bet u bishop jengi ka kanhun ki bishop bad barok ki lengdo to kan maulem ruya ki hanmen ki parashin rang bat kentei ki baliot ya dak ka bakermen ya gajeng mipat bad ya barok ki balaklat no gajeng isnei jeng me
to pediang yaki sya ke jing syai ke kemat jong me to isnei yang ibarok ngi kerpat ya me barengkat bat kamariati sati Bakhuid ka kemi jong ublei ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat barok Bakhuid ki balapen snga bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ke jing embom cukut bat bengen yira bat pendan buram ya me dau kun jong me u Jisu Christ. Dau lembadu badhau kan long ame blek pa badan bor ha ke jing long ka wei jong amen sem Bakhuid baro ka baram ke jing ra junom la junom amen. Kumlah kum yang ngi daw nong panem bat kumlah hikai ngi dektin blai ngi ndot ba nong kok pa chungi ba hamneng Bakhuid ya kerteng chume kanwan kahima chume kalong kamon chume ha kundeu kumba hamneng pa ngi menca ke chumbam chungi ka bahala kasngi ba ngi rogi ma bi ke blesne ngi adwa dia lam ngi sha ke jing pensoi handre de pelai ngi na ka basneu to penlai ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing sbun chong me to ai jing sok jing san ya kisngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ke jing kerman Bakhuid bat ke jing wan pat jung nong penem jungi u Jisu Christ. Jume ke bor bat ke buram jinom la jinom kotra Jisu Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henro ya ke jingej jong kabalang jung me bada ke jing sbun jung me to ai hakai ke jing suk bat ke jing atali ka wei kat kum kamon jung me mami uben bat basun syar jinom la jinom amen ka jing suk utrai kan barabor rengkat bat pi tong ini terwai ka da ke jing suk iwei ha iwei pat jing suk Hakmi bakina yagi pop jong ga perthei suk yang ngi blasakhat shakane ga jikhawai jong ukhun langbron ko krat nam song hom ga man rong po ga yeng ga jinga ya kamat bat kusnam kris kan ribat kini lam ngi sha ga jing imbam jukun amen.
sepakat pra. Jisu, Sngi yame ko Jisu nak banta kene ka Sngi, kerpang kene ka kelemat ka kerpang ka bamalai hingi, kadai ka por ka Bakhuid, kadai ka por ka bakantang, kadai ka por jong ka jingai jume, ha ka babangi ya long ka way ban me ko try, lengba ka jing pedang jungi, ya ka mer bat ka snam jume, ha ka Ïukharist Bakhuid, ko try ha kene ka step aba me hikai hingi. Bangin pa lungo ya ke egg wa mele ki kampala ke jungim ke jungi to ai bagen kat ka bangin yu I ha ke jungim jungi saudong sawer jungi nginom long kita ki bro ki ba penrem nginom long kita ki bro ki ba kenok ne ki ba wadaw hanre bangilong kita ki bro ki ba yero ya ke egg ba baha ka ba melele ke egg bangin yu I ha ke men ki para ke jungi ngin yero ken kotrai namar mele kampala aga jing em jungi lengba aga jing em jungki kotrai hakane ka Sngi ngi wan raru akma jungmi ka jing suk setelah keperthai kam tame gitu giri badan kam ka jing suk ki badan apreng ka jing kanat apreng kitma ngiduai na ka banta ka jela ka jing rukum ju baka jela ka jungi kanan barabor apreng ka jong ka jing I apreng jong ka jing buram mar kaliang kotrai Jisu ngi wan rakma jungmi rukum ju ya sister Mariat ibarake akasmi kha ka jungi nang kerku kerdo mame kotrai I nang don rengkat mame nang ya rengkat mame kotrai badi kenang bam I komunitas runiam nang la shuban penpriang ya ke gospel ka jume ya ka jing I ka jume ya ka jing shai ka jing shisha ka jume kotrai to ai boring I baro kiba priang yame ha kane ka Ïukharist Bakhuid kiba wan ngap ka tin ka jume kotrai Jisu kiba wan shibanta ha kane kajing let niam ka bakrau ka jungi Jisu ai bor yangi Jisu nang Bakhuid na pankantang yangi Jisu nang yai rengkar bat ngi tongin ya duai da ka jingi rabas bon jong me kotrai to pen kia gitu ki ba mela pentamai da kane ka sakramen knang ba ngin laban yo ya ke jing pen em jong me ha ke jing maya ber kum ju ha kom em jungi daw kres otrai jungi mu ka kli pedang ke jing kerku ke jong otrai ngi kerpat ya ke jing I sbon jong me kotrai da ke basania ya ke jing I snei jong me namar bang ngila yo pedang na me kat ka bang dan kam bat bangilong da ke jing jong me ngin not ban mon ya ka badei bat ngin le ya ka babaha kat ka bang yo daw kres utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baro un kurku ya pi pa badukun badaman sem Bakhuid amen tolisuk I sakriya utrai da ka jing em babaha jong pi Iso yau play baran rew pun rew pun rew
En de roi Jisu Christ.